jingku blai step ipi baro haga kateng ke jong Jesus Christ U Trai ka kubor bang kwa ban ai shapi kalong na ki sang kal nong blai pinyod khot ka wasan to aiti la lynti how try to shania ru ha u te un pelong ya ka ban aiti la lynti how try kalong ka bakodor ya we pa we wa sha ba u try un yalam ya ka jingem ban ya ka jing tumu jumu na marbun sin ngi bakla ngi ma de ki jing e ki jing jinjar ki jing so si ki jing sha jom ngi klomar jingmut ka dei ba lynti ba ngi ya ngim aiti ha ki jingalam U Trai ngim sha ba U Trai un ya shua jongi isaya kala nong busan busan khat ka pra nama ki jingmut jonga kimlong kum ki jingmut jongpi limni ki lynti jongpi kum ki lynti jonga o U Trai kum ta ban aiti la ka lynti ha U Trai konra e ka jingmen bat ka jingjom uji su long ka lynti ya jongi ma u ubadan ka bor ban yalam ban pen i hangi ka ei bangi dei ban le ne ban pen dep ya ka jingtmu jongu kasam ka ba ship haut khot ka san ki lynti jongu ki scam ha ki por baro yo dan na phi yakendu ya ka jingya lynti ha ka jingem phi dan hapdeng ki jing klumar jingmo phi yakendu i ki jing e hagi babun rukam desi ki kam ki jam ba pitrai kim ulong kum ba pitmu kawan ra ban ka jing sosi ka jing diaw ka jing khmilenti japi kam pan hun lesi baro shikata ki lynti bajiyan kim pan skobha ya ublai ki long pan ban persha ya ke ei ba ublai ukwa lada phikwa ban long ki ba job bat bakmen aiti ya la ki lynti ha U Trai bu ka jing shania ha u man ka sngi man ka step ka batmai be phiya aiti ha ka jingalam ka jamu ublei un kar khu nam ta jompi tu ngan duai ko pa nga wana khamat jomi ha ka kateng ka jong jisu banasret dien de me ka ong U Trai to aiti ka lynti jompi U Trai Patu shania ha u de U Trai un penlong ya ka pa be ye nyawan ban duai ya rap ye ka jingim jong i we pi we bangi nang ban aiti ha ka jingalam jomi me long me ka lynti ka jing shisha ba ka jingim ya rap ingi bangi nang ban bu ye me khmat tam e jong ka jingim ka jangi ka we ba ka simjam bangi jam ka we ba ka jing tumu ka we ba ka jing ang lu jangi ya rap ingi bangi nang ban pechmi ban upgramen hami ban bu ye ka jing shania tangami nama na lor jomi omdan we pat Trai ya rap yangi pa be ye ki dan ki badan apreng ke jing klumar jing but ki badan apreng ke jing e dan apreng so si ki kendo shibun ki jing ya den ti jo ki khoru khoram rai try to rap iki ba ki nang ban phai ki khamat shame ba ki nang ban khat krpat ik teng jome ba ki nang ko try be iban sha ha ka jing alam jo man sim ba khoi jome pa be ye changa na it no iki hakik tip lai ki jome ko try ha ka teng jo Jesus duai amen